Sashi sen pat ki paralok parajor ki parabenge ki bapet yang ni program Sabbath school jongi nga khosngo bhai phi but nga ai ngo U Blei shisha bu ai kini kalat bengala benyasam yektin gejong mi jong u shaphi baro but shwa bengin sedang kwa ben pendem mi kle jongi bengin duai dongin duai atrai jesu be sasi sen pat ngai ngo eme na benta kini kalat mula ai mengila banya peleu jengmut yektin gejong mi tu ai bu men sem gejong mi undon kat bat ni hani klipmat kam tam bat nga kat bangya sam kendiat konsoi yektin gejong mi but bengin puson hani klipmat but tu alam jengmut jylliew bagan long ke basai kenang bagi para bengek para lok ki bapet yang ni program kin yo jing mentoi bat kam tam jing bam ke bekenjal men sem blesi bon sashi sen hakerteng jisu ngipan amen tingila poi sya LYNNONG ke bakhat ar bat ko ong kumni kinong mat lenti tingin pet ya dekot spellendet ko lashim na ke kot jong Timothy ke baar ke LYNNONG ke baning kong ke dekot ke bahnyo ko ong kumni namar U Blei shim la ai hangi ke mensem ke jing shapting hynrei ke jong ke bor bat ke jong ke jingieit bat ke jinghikai adakar di pinyi hang ni U Blei shisha u pinshat bor hingi banlong ki bislur hynrei anda ka pop kala lin shop hingi da ka bor briew ngim la asu banyeng yigi jing shitong bat bon sen yidon kata ka jing shapting hynrei hang ni U Blei ula kular bala ka jong ka bor un ai kita ki jing pan ki jongi dia kani kata yo ngin yapet saat li ki jinghiadei khana ha ka Baibl kabala pau yike jingjia hakini si khadu but ngin pet shaphang ka jinghiadei khana ushadrak umeshak bar abednego but kumjoru yo Daniel de pinyi I haki kini ki sngi ki bangin let shaphang ki batai shaphang kumno ka jingieit ke jongi ba ka jingshlo jongi ki briew ngi bandan kam tam ha itu sngi ha kapor jong Bible pina pet pina pulei bha backbone ki senran ne ki bai bot kinong bot jong jisu kilong shisha kita ki bai yang scam hot khap yai lingba bon ki jing jinjar bat ki jing shapting hynrei U Blei ulong kat bat ki ngakwa ban pulei hang ne na u yo anis khat saw kal LYNNONG khat saw bat ka dekot ko ban kong ong ba wadai ba ka dono jong pi kan ki kuslai u hikai ye ki senran jong u pi nge ja U Blei tu nge ru hanga te phila bani hang ni ba u jisu ula kular ha ki tu ki por ye ki senran balada ki nge hau jisu ken kuslai shu balada ki nge ha u ka jingpyrkhat jong ki kan shong kun tang bat u hynrei phini I hang toru ba ki senran ki jong jisu bon sen ki artaten ki don kata ka jing artaten bat bon sen u jisu u yai pen kan mau yaki ba kim dei ban long kumta ka jing yai ne U Blei ka dei ban long ba scam kanero ka kadaw kumjo yangi ki briew hakani ka si kini ki si khadu kin bon ki jing jia kin bon ki jing ting kin bon ki jing tenjo hynrei katno nangi ngila ban yai ne bat bangin sno ha U Blei ngin nei chika si ka baning kong ko hang ni u Daniel baar bat ka rukam pyrkhat jing kinong tho ye ke jingjia ha ka jinghiadei lupa kan mau ka kitab jong Daniel ka batai shai shaphang ke ka banjia ha kini ki si khadu bat phin pet bhai u tu statue ba u Nebuchadnezzar ula sniew ha ka por jong ha Babylon phila bani I ba kila jia nang jia bala nang urlong kloi bat hang niru ha ka jing shisha ha ba kren shaphang ga ni jing ja ka kdo shaphang ga jaj ben riu jong ga Europe bat hang ni ka kren shaphang hau Daniel sapu ar ba sapu lai kin pinya kle iladi bat simbai ki briew hynrei kin ya daj lang kumba ka nar ru kam ni daj bat ka do bertha ti phila ban I hang ni kin don kin persang kat la kat yai ban yesno hynrei kan don ka jing ya pat
hapedeng jengki bat pila bniih kalajia urlong namar balai ka jinghikai kha poi man ki briew ha kitu ki hynrei ki don ka jinghipat bat kumju ha kini ki sngewthuh pila bniih kum kan nuksa ya ka himas bilat lakot ka House of Windsor ka kerteng pareng ka basngo tenak hynrei ka kerteng ka dei ka pynkylla ka badang shen te hang ni pila bniih ba hot kibun kis ki papawnam na German na ki ri ba keleng bat kumju ru ka ribilat bniih ba kita ki jingpyrkhat kini donhi namar balai kanela ya thok lupa do Daniel bat kini ki jinghiatu lupa bagi jingjia ha kini si khadu bo Daniel ula pen pau ha ki kitab ki jong ni ha kot ki jong kila jan kila urlong bat bon ki bansa nang jia shushu bat U Blei U sneng hang ni upen ba kini ki jinghiatu lupa kin pen kendit ya ka jingim ki jong ni bangin pen kre man la ka klip mat nama ngim la bentip ke ka banjia ha kini si be pynkylla kuma pipet ka TV ni ka news ba ka jingyap ki briew leng ba leng sun la kai shisha dang menin pinpet jingi sangsot gitu ki briew ki bishar bala jia ya ka tu ka leng sun bat kat no ka jing pat don hot ki bahing basem pila bniih ba kini ki kedau shai ya kata ka jingwan arsin ki jong jisu kin hap ja kini ke kumba la ya thuk lupa ti ka jing mani dem ya ka dur blai kan mau ba kat no ka jinglong ba shishaw no ba khonazar u bala sngewthuh ya ke ba Daniel la le kata kamshim la ne la jylliew uzdang ban pyrkhat da kumweipat hoit U Daniel udon hang ta bat ki hynrei upen pau ga jingpyrkhat jong ya khubor ba U Blei ula shna te jylliew la shna da ksiar barok kawei ya ta U Blei bat ka hukum ko jong wang barok ki ban dem ngon ya ni dur Blei hynrei pynkylla hang ni ba U Daniel bat ki parlok jong kim shim la ko ya ka hukum ka baus ula ai te pynkylla ne ba Nebuchadnezzar ru upen ya ka jinglong jong Lucifer ukwa buram usngau sarong haladi bat uzdang manyale persha ba U Blei kumjo ru Lucifer ulong hakata ka jo rukom shwa ba lin shop shang ni ka perthei berkata ka jingele ting ha ka basdang kalong ka ba kai hadu kata ta te pyrkhat hadu khatno kini ki laingut ki briew ki la ban pinshong nongrem da ka basuk ya lenti jong ki ban mi na ni ka jinglong ka ba ma kim shim la pendem ya di ban dem ban mani yo ta U Blei hynrei ki ka jingshisha ka ka ba U Blei ula bo bat ki yengskem harta te pila bniih ba ru ula bitar lep bat ula sngau kumban penyap no yaki da ka ba ule no tap yaki shapoka luar ding hynrei hang tu hadin habut uyo ba don sangut ki briew bat U Blei shisha ula pelat ya ka jongki na ka jingma to ka jingmani dem ya ka dur Blei sa shisin te pila bniih hang ni ba u Nebuchadnezzar ukwa ban penpau ya ka jing donbor jong kumunong senshar ban penshitom bat ban penbor ye U Daniel ba yi ki paralok laingut ya kata ka dur Blei ban dem hynrei U Blei hukum bat yai pasiau hakini ki sangut wat num le ya ki ba ka perthei ka le
bat kini kila yang skem haka jinghikai kaba wanlam nakatin ke jong. Bat pila bin ihine ba haki kitab jong Daniel koong ba haki kita kisi khadu ya kita kibam dem bat mani utam rat klau ya kiro an penyap no kan saja kum haki por hindai haka bor karom karang yai sensat jylliew ya kita kiba yang skem bat kiba slur ban pertai tin ke jok blei ya ki la penyap no haki rukom haki bon jat ki rukom te jylliew kini haba ki yap hatu bon ki briew kyong hatu kin point em sit meng hoi kin point namar balai ki yang skem kum balong kini ki laingut haka madan dura bela hukum ya ki ban pendem ban mani hynrei meki ki yang skem kata ka jing tenjo kolong ka shirkai ya kini laingut hynrei ki klem pendem sha uni udur blei te ka jing mani kamut satya ban pendem krup ban thang jinghieu bi wat la kala ban long ngila ban mani ya ki ki blei bon sen ngi don ki blei ki bon sen ki blei thau jangi mdan kam ban ye thang dhup ne jinghieu bi hande ki don bon rukom hang ni U Blei U no ngi dei ban long ki ba husiar namar balai yangi ro antenju hakaju rukom but let's say kani kaya rap ban batai ya ki kintin ba jong jisu ujisu ong kum no uang hang ni ba uta u balong bat nga unyai ne ba unyai le ya kamon ke jong ha hynrei uta ubam sngap ya u an sapin sapret tengi poi sha kasi ka basaw hani ko ang ka jingpin chitom ben ya ka balang ka baningkong ken mau ba hakapor jong ka Baibl kitu kibayat ya ka jingieit ka jong blei bar ki ba mane blei thau jylliew bon na ki la sha penyap namar balai bakim yat kat kum ka sor ka jinghukum jong ka sorkar ne kata kabam shisha te bon ya ki la khot bar ki shipai ki sedang ban penduk no ya ka niam kristan hynrei jylliew U Blei U ai la thi namar balai U kwa ban pet kat no ngut ngi ki ba la ban sha na pila ban ni la krai kle yo Jacob bad bot sau Petros kata kalong jingpin chitom ke bashir kai kamtam ka jingyap ya ki kristan teu Petros layot ya hoot hatu Blei la ino ya U udong long dekat ken mau ya U Stephen kaju la jylliew namar ba ulei U yang skem ula sha penyap no hynrei hatu Blei hakita sngi ba ar bon wan un kersiu pat yo yakini ki blayap no te larangi ya bat ngi bot ya ka jing shisha ngin sha pen chitom bat ngim dei ban te ngi ka jing pen chitom jong U briew bat ngim dei ban long kita ba ken ran den bniah bat ka pen po perthai ne ban pen po ya la de hynrei bangin yang skem bat ngin bat skem ya kten ka jong Blei namar balai ka kten ka jong Blei kan kersan ngi bat ladangin yapru U Blei un sakersiu pat ngi hagras ngi ingin poi shakasi ka basan ko ong kadak jong umrat klau kin mau ka singi sabatan ka kadak jong kita ki basumar ya ka hukum ko jong U Blei bat bon sin ki briew ki ong ka singi robi bar ka singi mani U Blei hynrei kren ka jong U Blei ko ong kata ka singi ka bangang shongthat ka singi ka balabu kentang da U Blei bat ka sabaton ka kata ka dak ka bakong san pinapai what happened kitab Genesis LYNNONG ka baar kitikot iwe hadu lai ka kren shaphang kumno U Blei ula shongthat haru hakaper iden lambat U adam bat ke im te ka sabaton ka ka sngi ka dak ka jong U Blei bat jylliew ya kita ki bamane ya ka ya ki on sapen shitom bat ka long shisha ka jinghiet lupa pinapet ha kitab
ka jing pen pau ru. Ba ya kita ki babot ya ka hukum ka jong blei. Bat ki bam ya ne bat ya ka dak jong mar klau ya ki an pen shitom. Ben ya ki. Te ka Baibl ko ong ba ka dak jong mar klau ka de ka ta ka dak ka babot da briew. Ki ba pen ken ya ka hukum ka jong blei ki de kita. Te pila ben ihni labon ki jingiap jeng ki briew namar bi ki sumare ka sabaton. But bon ne ki la sha penshitom ben kumba ki penshitom yu jisu ken le ru kumju ya kita ki babat de ka sngi ka blei ula hikai bat ka de ka sngi sabaton lala pi pe ya ka kitab Exodus ba arpo pin pe yang tu ispo hukum kano ka ta ka sngi ka blei ula bu barang tu la kren shai ka de ka sngi sabaton hatu ngin jet ya ka si ka badai ngin jet ya ka dak jong umrat klau. Te ngakwa ban ong hang ni khendiat baladangi yai ne haga linti ka bahok bat bangi mi no na ka jing arsap jong ani ka perthei annam dan jaka yangi namar balai usotan unyalam bat ki kunhon ki jong u ban pin shitom ya kita ki bayat bet te ka shong hakabor briew jangi kumno bengin yat larangi la benjet U Blei ningi kwa ben le ya kamon ke jong sitan te shwa bengin penkut nga kwa ben bu ya gani ka jingkeli happy iwe ki bepet ya gani program te hang ni nga kwa ben bu ya gani ka jingkeli bat kare ka badon kam bat ngim dei ban le ran ne ban ting ban jubab ya gani ka jingkeli wat la mynta hi kala ban long ka ba ban yo i kumno ka sabaton ba ka sande kila ban long ka kmat bat ka pedeng ha ki jingja ba khaddo pet katno ka perthei kala ban kala kloi kani ka jingshisha ka dei ban hikai ayu yangi shaphang ka jingbam pinshong nong rim ya ka jingieit jungi ha ki jingjia ba mynta kibala ban pynkylla sa shikenta hynrei tang haktin U Blei bala pen pau takamut hakanugadur hatu pi jet ban mane U Blei hakasni sabaton ne kasni rawi bar pet biang hau Exodus arpo hang tu pinyo I U Blei la maham joringi bula ai gitu kispo hukum bangi ki briew ngi de ban pule bat bengin sngewthuh larangim sngewthuh ngi de ban pan ka jing sngewthuh na U Blei te ban penkut nga kwa ban ong ba kinong mat linti ki kita kinong mat linti kita ki bayat bat bot ya ka hukum ka jong U Blei ki ba bat scam ya ka jingieit ka jong U Blei bat ki ba sumar ya ka sabaton bat ki kum jong u kita ken de kinong mat linti tiladang ngi kum ki briew ngi bo ya ka jingieit ha U Blei ya ngi ru ngi da ban nong kita kinong mat linti bat bangin ken mau ban pan ka jingstan U Blei bingila bniah sha ya kini ki jingieit ki jingjanjar pada ka jingieit ki jong Blei pada ka jingkershan Blei ngila bniah bnyeng scam ja kat baja long kat balong U Blei ulong ren kat bangi te shwa mangan penkut ngi kwa ban pendam ki kli jungi ban duai tungi ni duai ku Blei shibona try na mentang ni galat bingila bniah ple jingmut ku Blei memela ai yangi kini jinghiet lupa lengba ke kitab U Daniel bat ke jing pen pau ho ngi im hagini si khatdo kinbon ki jingjia lot kiban penki na penkendet ya kamen sim ke jongi a try to ai bingin yang scam bat to bat scamingi ai ba ke jingieit ke jongi kan shong nong rim haktin ke jongmi knang bengila banyat bat bangin sumari ki hukum ki bamel ai hangi ku Blei shiboni ni galat a try sa sin but to wat nom eno yangi ngi pan yakini baro ak teng Jisu nong penim amen.